Paralok, ha kane ka video la wanrah sha phi ïa ka bynta ba ar jong ka film Brimstone 2016. Ka Joanna naduh ba ka ïa shong bad u tnga jong ka u Eli, ka la pynkylla ïa ka kyrteng ka jong ka na ka Joanna sha ka Alice. Ka la ïoh ïa kawei ka khun kynthei ka jong ka na u Eli, kaba kyrteng ka Sam. U Eli u dei u briew ba la don khun na kawei pat ka tnga ka jong u kaba la khlad. U khun jong u ba kyrteng u Matthew. Ka Alice ka dei ka briew kaba ym lait kren shuh naduh ba ka la ot ïa la u thylliej jong ka hadien ba ka la ot ryndang ïa u kpa jong ka ba don ka daw ka jingleh ka jong u. Ka Alice ka ju ïarap ïa kawei ka longkmie kaba kha khun ban pynkha ïa tai khun jong ka ryngkat ka jingïarap jong ka khun ka jong ka ka Sam ban ai jingkren sha kata ka briew. Hadien ba ka la lah ban pynkha ïa tai khun jong kata ka briew, u tnga jong kata ka briew u la sniew nguh bad u la sniew burom ïa ki. Ha kawei ka sngi ki la leit jingïaseng. Ha kata ka ïing mane ka jong ki, ki la ïoh da uwei pat u nongïalap niam. U dei u kpa jong ka Alice. Ka Alice hamar ba ka ïohi ïa u kpa jong ka, ka la tieng. Ka khlem poi pyrkhat ba u dang im, ba ka la dep ot ryndang ïa u dei namar ka jingleh beiñ ka jong u ïa ka bad ïa ka kmie ka jong ka. Katba u Reverend u dang ïathuh khana, ka Alice ka la pyrkhat ïa ka jingshah leh beiñ ka kmie ka jong ka, ba u ju shoh u ju bom ïa ka. Ym dei tang kata, u la pyndait ruh ïa ka da ka klam bad pynlehraiñ ha khmat ki para bangeit ha ïing mane. Namar kata ka jingshah leh beiñ ka kmie ka jong ka, haduh ba ka la shim ïa la ka jingim ka jong ka ha khmat ka jong u ha ïing mane kaba don ha ka shnong ka jong ki. Ka Alice hangta ka la jaw ummat. U Eli u ïohi ka ïa ka jingjaw ummat ka jong ka, tang ba um tip kaei kaba jia ïa ka. Hadien ba la kut kata ka jingïaseng, u Eli u la ïathuh ïa u Reverend shaphang ka jong u, shaphang ki khun ka jong u bad shaphang ka Alice. U la ong ba ka dei ka tnga ka jong u, tang ba um tip ïa u Reverend u dei u kpa jong ka Alice bad u long ruh u kthaw jong u. Hadien kata katba ki dang mut ban leit sha ïing, hangta ki la ïohi ïa kawei ka briew kaba soh khun. Ki la rah ïa kata ka briew shapoh kata ka ïing mane. Ka Alice ka la ïarap ïa kata ka briew ban pynkha ïa tai khun jong ka. Kata ka briew ka la ïaleh katba lah ban kha ïa tai khun jong ka, hynrei kam lah. Namar ba i khun jong ka i dei ba heh khlieh. Ka Alice ka la phah ïa ka Sam ban ïathuh ïa kata ka kmie ka jong ka. Ka Sam ka la ïathuh ïa ka, i tai khyllung i dei ba heh khlieh, kan sa wanrah jingma ïa i khun lane ïa kata ka kmie namar ka jingbym kha suk ka jong ka. Kumta ka Alice ka la hap ban shim ïa i tai khyllung da kaba pyndonkam da ki tiar. Ka la hap ban tan jubor ïa i tai khyllung haduh ba ka la lah ban tan ïa i tai khyllung, i la mynsaw jur ha ka khlieh ka jong ki. Hangta i tai khyllung i la khlad. Ka Alice ha kata ka por da ka mynsiem ba sngewsih ka la rah bad ka la aiti noh ïa i tai khyllung. Ha ïing ka Alice hadien ba ka la dep ban ïathuh ïa u tnga jong ka shaphang ka jingïap jong ka kmie ka jong ka, u la ong ïa ka, ym dei ka jingbakla ka jong phi. U Blei hi ba buh ïa ngi, U Blei hi ban shim. Ka la ong ïa ka jingim ka kmie ka jong nga, ym dei U Blei ba shim, dei u Reverend. U la ong ïa ka, ym dei kumta. U Reverend u dei u briew jong U Blei, phim dei ban kynnoh ïa u. Ha ka por miet katba ka Alice ka dang thiah, la wan u Nathan, u la khot ïa ka ba kan mih shabar. Ynda ka la leit bieit na ka jingkhang ïit, ha kata ka por u la siat ïa ka, ka la lait salit na uta u kuli. U Eli u la kyndit na ka jingthiah, u la ïohi ba u Matthew u la bat ïa ka shiloi. Ha kata ka por u la leit bad u la pynsangeh ïa u Matthew. U la ïakren bad u Nathan. U Nathan u la ong ïa u, nga la wan ban pynshitom ïa ka tnga ka jong me. U Eli u la pynjai jai ïa u bad u la khot ïa u ba kin ïakren sngewthuh. U Nathan u la ong ïa u, Eli, me tip em ba ka tnga ka jong me ka la pynïap ïa u khyllung jong nga, ba ka la khlong ïa ka shynrong khlieh ka jong u haduh ba la mih janor. U la phah ïa u ban pynmih ïa ka Alice shabar ba un pynïap ïa ka. Hadien kata u la mut ban siat ïa ki. La wan u Reverend. U Reverend u la pynsangeh ïa u, u la pynjai jai ïa u bad u la pynsngewthuh ïa u. Hadien kata u Reverend u la wan ban ïakren bad u Eli. U la ong ïa u Eli, u Nathan u leh ïa kane ba u ïada ïa kiba ha ïing ha sem ka jong u. Lada dei ba u khun jong u u don ha ka shait ka khiah, kane kan ym jia hi. Balei ka Alice ka la shim ïa ka rai ïano ban pynim bad ïano ban pynïap? Dei tang U Blei ba lah ban ai ka rai. Balei kam ïeh ha ka rai ka jong u? U Eli ha kata ka por u la phah ap ïa u bad u la leit ban khot ïa ka. Ka Alice ka la rieh ïa u. Katba ka Alice ka dang rieh hajan jong u Reverend, u Reverend u la ïohsngew ïa ka, u la ong ïa ka, Alice, nga tip ba phi don hangne, phi ïohsngew ïa ka jingïakren ka jong ngi. Phi duna tang u thylliej, ki shkor ka jong phi ki biang. Hato phi sngew kumno ba phi long ka nongpynïap briew? Phi tip em balei nga wan hangne? Nga ruh nga wan ban pynshitom ïa phi. Bad u la maham ruh ïa ka khun ka jong ka. U la ong ba nga la ïohi ïa ka khun ka jong phi ba ka la sdang hi ban samla. Ha kata ka por la wan u Eli. U la ong ïa u Eli, ngan sa leit noh. Sngewbha wat ym bitar ïa u Nathan ha ka dohnud ka jong phi. Ka jingduh ïa ka khun ka dei kaba sniew tam ba ka met ka lah ban ïaid lyngba. Nga kren ïa phi kane kumjuh ïa ka tnga ka jong phi. Hadien ba u kpa jong ka u la leit, ka Liz ka la tieng ban sah ha kata ka ïing. Ïoh yn wan biang u Nathan, ka la kwah ban mih noh na kata ka ïing. U Eli u la phah ïa ka ban ap shi sngi ar sngi. Ynda u la ïoh briew ban phah peit ïa ki langbrot ka jong u, kin sa leit sah noh bad u kpa jong u ba kin sah shi katto katne por. Ha ka sngi ba bud ka Liz katba ka dang lum ïa ki jaiñ ka jong ka, Matthew u dang mut ban leit ai bam ïa ki langbrot ka jong ki. Ynda u la poi ha kata ka snem hangta u la ïohi baroh ki langbrot ka jong ki ki la shah pynïap. Ba la pynïap da u Nathan. U Matthew bad u kpa jong u ki la sniew bitar, ki la leit noh bad ki la rah ïa ka siloi ka jong ki ba kin wad noh ïa u Nathan. Ka Liz ka la phah ïa ka khun ka jong ka ba kan shong lehkai hangta. Ma ka kan sa leit noh sha ka sem langbrot ka jong ki. Namar ba kam kwah ban ïohi ïa kita ki langbrot kiba la shah pynïap. Ka la teh ïa ki khmat ka jong ka bad la phah ïa ka ban ap hangta. Ka la ïeh ka marwei hangta. Katba ka dang leit bren ïa kita ki langbrot, la wan u Reverend. U Reverend u la khang ïa ka shapoh kata ka ïing. Ka Liz haba ka ïohi ba ka la shah khang shapoh kata ka ïing, ha kata ka por ka la tieng ïoh yn jia ei ei ïa ka khun ka jong ka. U Reverend u la wan sha jan jong ka sam, u la kren ïa ka hangta bad u la law ïa kata ka jaiñ ba teh ïa ki khmat ka jong ka. Ka sam ka la kylli ïa u, shano ka kmie jong nga? U la ong ïa ka, ka kmie ka jong phi ka dang bun kam. Nga kwah ban ïakren bad phi khyndiat shaphang ka kmie ka jong phi. Ka Liz ka la peit na khap balai, hangta ka la ïohi ïa u ba u la ïalam ïa ka sha kawei pat ka liang. Ha kata ka por ka la tieng, ka la kiew bad ka la mut ban pynpait ïa ka jingkhang ïit ban ïoh pyllait ïa ka khun ka jong ka. Ha kata ka por ka la hap noh sha madan. Hadien katto katne por la wan u Matthew bad u Eli. Ha kata ka por ka la kyndit bad ka la leit wad ïa ka khun ka jong ka. Ka la ïathuh ïa ki, ka sam ka la shah rah ha u Reverend. La wad ïa ka kylleng kylleng. Na ka jingkhang ïit ka la ïohi ïa ka bad u Reverend ba ka lym jia ei ei ïa ka khun ka jong ka. Hadien kata ka la kylli ïa ka sam, kumno u Reverend u ong ïa phi? Ka sam ka la ong ïa ka, mei, dei em ma phi ka dei kaba sniew? Ba u Reverend u la ong ïa nga, ma phi ka dei ka nongpynïap briew, ba phi la pynïap ïa uwei u briew. Bad u la ong ruh, un sa wan biang ban pynshitom ïa phi bad ban rah ïa phi sha ka shnong kaba u wan. Ka Liz ha kata ka por ka la pyrkhat ïa ka jingleh jong u kpa jong ka ïa ka, ba u thmu ban ïashong kurim bad ka da ka jingpynbor. U la bat bad u la teh ïa ka, bad u la bom u la shoh ïa ka, u la bat bor ruh ïa ka. Kita ki daw ba leh u kpa jong ka. Te naduh kata ka sngi ka Liz ka la phet noh na la shnong. Ka Liz ha kata ka miet kam suk shuh ban thiah ban shong. Katba u tnga jong ka u dang ïoh thiah, ka la khie na ka jingthiah bad ka la leit ban leit pynïap ïa u Reverend. Ha ïing mane ba u sah, ka la wad ïa u ha ka jingthiah ka jong u. Hynrei um don ha ka jingthiah. Ba ma u ruh u la leit ban pynïap ïa ka. Ha ka jingthiah ka jong ka u ïohi ba kam don, ba don tang ka khun ka jong ka. U la mut pat ban pynïap ïa u Eli, namar ba la wan ka Liz u la sangeh noh. U Eli u la kyndit na ka jingthiah, hangta u la ïohi ïa u. Kumta u la khie na ka jingthiah bad u la rah ïa ka suloi ka jong u ban wad ïa u Reverend. U la wad ïa u Reverend shaduh ka sem langbrot ka jong u. Hangta la wan u Reverend nadien jong u. U Reverend u la dung ïa u haduh ba la plie ki sner jong u. Hadien katto katne por la wan ka Liz. Hangta ka la ïohi ba u tnga jong ka u la shah dung bad la kyllaiñ ïa u ryndang jong u da ki sner. U Eli u la phah ïa ka ban shim ïa ki suloi ban pynïap noh ïa u, hynrei ka Liz kam nud. Ynda la wan u Matthew, Matthew u la shim ïa kata ka suloi. U Eli u la ong ïa u khun jong u, Matthew, sa ïalam noh ïa ki ba kin leit sah noh bad u kpa jong nga. Bad u la ong ïa u, khun, sa siat pynïap noh ïa nga ban pynsangeh ïa kane ka jingpang ka jong nga. U khun jong u ha kata ka por u la ïap. Da kaba ym banse u la siat pynïap ïa u kpa jong u. Hadien kata ka Liz ka la leit ban peit ïa ka khun ka jong ka. Hangta ka la ïohi ba la shah thang ka ïing ka jong ki. Ka sam ka la ïathuh ïa ka, dei u Reverend ba thang ïa kata ka ïing ka jong ki. Matthew u la khot ïa ki ba kin phet noh na kata ka ïing. Kumta ki la shong da uwei u kulai, ki la leit noh ban leit sah noh bad u kpa jong u Eli. Hadien katto katne por u Reverend u la wan biang ha kata ka ïing ba u wan peit ïa kata ka ïing kaba u thang. Haduh ka sngi ba bud, katba ki dang ïaid lynti, ki la ïohsngew ba don ba bud dien ïa ki. Ha kata ka por ka Liz ka la shim ïa ka suloi na u Matthew bad ka la hiar na uta u kulai ban ap ïa uta ba bud dien ïa ki. Katba ka dang ap hangta, hadien katto katne por ka la ïohsngew ba don ba wan, ka la mut ban siat. Hangta ka ïohi ba don tang u kulai. Hadien kata katba ki dang ïaid lynti, ka kali ka jong ki ka la nyngkhuh ha uwei u maw. Ka siloi ka jong ki ka la hap. Kumta u Matthew u la hiar bad u la leit ban shim ïa kata ka siloi. Hangta u la shah siat ïap ha u Reverend. Ka Lisaba ka ïohi ba u la shah siat, ka la tieng bad ka la rei. Hadien katto katne por ba la leit u Reverend, ka la leit ban peit ïa u Matthew. Hangta ka la sngewsih bad ka la ïap. Hadien kata pat, haduh ka janmiet ki la poi sha ka ïing jong u kpa u Eli. Ha ïing u kpa jong u Eli u la sngewsih bad u la ïap. Hadien ba u la ïoh jingtip ba u khun jong u u la shah pynïap. U la ong ïa ka Lisaba u dang khmih lynti ba u khun jong u un sa wan ban peit ïa ka ïing ka sem ka jong ki bad ïa ki jaka puta ka jong ki pynban u la shah pynïap. Ka Lisa kata ka por ka la sngewsih bad ka la sngew bitar. Ka la shim ïa ka siloi hangta bad ka la ong ïa u, ngan sa ïeng ban ïaleh ban ïoh pynïap ïa u Reverend. U la ong ïa ka, ha ka jingshisha ma nga ban bat ïa ka siloi. Ka la ong ïa u, ngan sa ïaleh ma nga, ma phi ban peit noh ïa ka khun ka jong nga. Ka la ap shabar ïoh wan u Reverend haduh ba ka la ïoh thiah. La pdung ki siloi, ha kata ka por ka la kynit thret bad ka la siat ïa u Reverend. U Reverend u la rieh ha trai jong uwei u dieng. Tad haduh ba ka la sangeh, u la mih na kata ka khlaw bad u la ong ïa ka, phi la ïaleh pyrshah bad nga kum ka kmie ka jong phi. Da kane ka jingleh ka jong phi, ka khun ka jong phi kan sa jem shitom bad phin sa ïohi kaei kaba ngan leh ïa ka kum ka kynthei. Phi mut ba ngan ym ïoh shuh ïa ka ba phi buhrieh ïa ka shane? Balei phi ïeit ka marwei? Khie leit ban peit noh ïa ka. Ka Lisa kata ka por ka la tieng, ka la phet bad ka la leit ban peit ïa ka khun ka jong ka. Hangta ka ïohi ïa ka ba ka dang ïohthiah. Ka la ïohi ïa u kthaw jong ka ba u la shah siat ha u Reverend. Ka la tieng bad ka la pynkhie thiah ïa ka khun ka jong ka ba kin ïa phet rieh noh na kata ka ïing. Ka la lum kylla lang ïa ki tiar ki tar ka jong ka. Ha kata ka por la wan u Reverend. Ka Lis ka la pynkiew ïa ka khun ka jong ka na kawei ka jingkhang ïit. U Reverend u la wan bad u la tan ïa ka. Namar ba kam lah shuh ban ïaleh bad u, u la ïoh ban tan ïa ka bad u la pynhap ïa ka sha madan jong kata ka ïing. U la ksih bad u la shoh ïa ka haduh ba u la ïoh ban teh ïa ka ha uwei u dieng. Hangta u la ong ïa ka, ngan sa sympat noh ïa phi da une u tyllai katba nga dang lah. Hangta u la leit bad u la sympat ïa ka khun ka jong ka. Hadien kata u la kylli ka, ka kmie ka jong phi ka ju hikai ne em ïa phi shaphang ka jinglong kynthei ka jong phi? Bad u la ong ruh, phi tip em, shibun ki briew kiba ngeit ba U Blei um nang pdiang ïa ka jingpynmynsaw, namar ba kim tip ba ki khlem pule ïa ka Baibl ka jong ki. Ka jingpynmynsaw hi ka dei kaba pynkhuid ïa ka jingsniew bad kaba pynkhuid ïa ka dohnud. Shuh shuh u la kylli ka Sam, phi sngewtynnat hi em ïa u shynrang? Phi la mih snam hi em? Katba u dang mut ban bat bor ïa ka Sam, ka Lis ka la lait na kata ka jingshah teh ka jong ka. Ka la shim ïa kawei ka lynten, ka la kwang ïa u da kata ka lynten. Ka ding hangta ka la bam ïa u baroh shi ryngieng. Ka Lis ka la shim ïa ka siloi bad ka la siat ïa u. Naduh kata ka sngi ka la leit bad ka la sah sha ïing jong u Tiko. Ka la ïatrei ryngkat bad u. Ha kawei pat ka sngi katba ki dang ïatrei, la wan u Nathan. Nathan u la ong ïa ka, ngi la wan ban kem ïa phi ha ka jingïadei bad ka jingshah pynïap jong u Frank. U dei u briew ba ka ju ïatrei ryngkat, uba ju pynïaid ïew ïa ki thei die met. Ka Lis ha kata ka por ka la kynmaw ïa u Frank ba la pynïap ïa u da ka paralok ka jong ka. Ha kata hi ka sngi ba u Reverend u shoh ïa ka ha kata ka ïing. U Nathan u la kem ïa ka, u la teh ïa ka ha ka lieng ka jong u bad u la kit ïa ka. Ka Lis ka la peit khatduh ïa ka khun ka jong ka. Kumta ka la kut jingmut ban pynkut ïa la ka jingim ka jong ka. Ka la kynthih noh sha kata ka um. U Nathan hamar ba u la ïohi ïa ka shapoh kata ka um, u la rah ïa ka siloi ka jong u, u la siat ïa ka shapoh kata ka um. Ka Sam ha kata ka por ka la ïohsngew bad ka la ïohi ïa ka kmie ka jong ka ba ka la ngam jyllop shapoh kata ka um. Haduh ba ka la heh la san, ka la kynmaw ïa ka kmie ka jong ka sha kata ka um. Ka Sam ka shong ka sah ha kata ka ïing ka jong ki ryngkat bad u tnga jong ka. Ki la ïoh ïa kawei ka khun kynthei ka jong ki. Kane ka film ka la kut noh hangne. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.